sumpahiyang Badu men simbaku. Amen. Kajinya ye jong utrai jong yu Jesu Christ. Bad kajinya ye jong ublay. Lemer kinya slog jong men simbaku. Kindon ringkat bat pi baro. Ringkat bat piru. Entah kesini kajong i brother Eliphas. Brother Eliphas mentala jendap sisnem rengkat bat i brother bangkit ki lawan ban nyarap hang ni youth center badru ban continue ya kejing pule jongki dia kena kesni ngai kublei sni kha basuk ya i brother Eliphas ini bedon shene i balungdum idang shuk khap snyu mar ka de birthday ong khap snyu takadaw ti ngi duai kerpang na ka benta jong i bawa boleh try kendat ungkar ku kedoi i kam tambah indang la ban le bah shu ha ka jing im jung i kum i reunion ki don ru ki we ki jing tmu ki bangin duai ha ka ne ka mas bakoi na ka benta ka jing don jong ublei ki jing ku jong ublei ya i Cassandra Andrea Jerwa i ban shim ya ka we ka kam ka batmai mo bain le jing le ban lek treasure ko wege jaka boleh kita kendat ungkar ku kerdo ai un ai i kajin sumar sukher kajin ya down pa ai ki engel ha kalenti yang jungi badru jengai na la ying yo se boleh kita kendat undon bor rengkat badi baindap increment ka mensim kam tam ba in la ban le bhai kam ki jam jungi ki don ru ki we ki jing trua ki jing kerpat jungi yo boleh kita kendat kam tam na ka benta jungi na ka benta ki bapang ki basitom kam tam hagani ka por benta bun ki briu ki yo pang namar kamar riang kala kela tingi duai bakin yo ya ka jing ko jing khia bol bi rekendrat undon rengkat bat ki bahi ngasem jungi ki lok ki jor jungi kerpang na ka benta gitu ki bala kerpat ingi benduai na ka benta jungi ko men ko para tongin ye kubur bangilong ki nong pop knang bangilong ki bala kre ban le niam ye ki jing maya bakoi ngap la hau blei badon bor baria pi ko men ko para bangala le pop shibun da ke jing perkar bada ki kitien da ki kam bada ki jing le klet da ke jing le palat jonga da ke jing le palat jonga da ka jing le palat bakrau jonga namar ka tang karpa de kamaria bakhoi kabaya isa ka thei suti ya ki angel bad ya ki du khoi badia pi ko men ko para bantuai na ka benta jonga ha utrai ublei jungi ublei badon bor baro unisen yingi banda lamab ekipop jungi unyalam yingi sha ka jing im bam ju good amen. Yeah.
sa shisin ngiduway nakabantay i Brother Eliphas, i Barkeos ngi kajong i yay Cassandra Andrea Jirwa bau try kenrad undon rengkat bat i hakayat kayeng jung i un pa yu angel banyada hakalentiya lentiyang jung i kokpa melakot yelaki kun banyay akajin shayu kris to pelai yangi nakajing dum kapop batori yangi hakajing teng shine jong kajin shisha jong me kerkuya i Brother Eliphas i Barkeos ngi kajung i bato ai kajin yadaya i Cassandra ngi pani kane daw Jesu Kristo kun jong me utray jong i uba i marbas ni shar bat me lembat umen siem bakut ublay junom la junom amen. Kajing pule banengkong, kajing pule na kakita banengkong kisim. Ha kito kisngi, utray ula ong ha u Elijah. Pin pensle ya u Elisha ukun usyaphat uban na Abel mehola ba unlong unang yutu lupa ha kajaka jongpi. Kumta u Elijah ula leitno nangta, bat ula lab ya u Elisha ukun usyaphat ba udang lur lem bat khat ar lingkor kimasi hakmat jung u bat mau udon bat kabakhat ar u Elijah ulayat na jan jong u bat ulatawa yala kabarandi halor jong u Elisha ulayino ya kimasi bat ulamare nadin u Elijah uong sya ngan leit do kublay shua ya ukpa bat kakmi jonga nangta ngan buat yapi Henry u Elijah ulaong hu kilet no ngalale ayu yapi kumta ulasange no nakababut ya u bat ula shimshi lingkor kimasi bat ula penyap yaki bat ula let shed yakado jongki da kaba penlong ding yap da kilingkor jong kita kimasi bat ula ay yaka ha kibriu bat kila yabam hadin kata ula yeng bat ula let bud ya u Elijah bat ula shakri yu kaktin utray is momu ya ulay
Kajing pule baar. Kajing pule na kashiti Paulus bakua cek Kristen Galatia. Ko para. Day na kabenta kajing lai luit bau kres ula pelat jengi. Kumta tu yang skam bat wat syariam biang ha ka juar jong kajing long mera. Lakot ya pi sya kajing lai luit. Ko para bangai. Tang ba wat penan kam ya kata kajing lai luit jong pi kum kajing ai li ya kado. Henry da kajing ya iye. Tu ya syukri markeliang. Namar ya ka ain baro kawai la pendap ha kani kawai kajing ong. Pin i jalau para marjan kum yala dihi. Henry lada pia dait bat pia shrut para mapi pet ho. Yo pia bam do markeliang. Kum ta ngaong tu ya dau men siam. Bat wat penhun ya kajing kwa jong kado. Namar kijingkwa kado kilong Persya ya siam. Bat kijingkwa simpat kilong Persya ya kado. Naba kini kia Persya markeliang. Ban kanglat ya pi na kabale ya kata kabapitmu. Henry lada pi syak yalam ha siam pimlong hapo kaan. Kaktien jong utrai. Sungo yao play. Syakri jong me usngap me medon yiki tien ki ba ai ya kejing em bom jukut. Utrai undon ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Kajing pule na ka gospel bakoit kat kum ulukas. Kaburom hami kotrai. Kat ba kisngi kinang jan habau Jisu an sa shimno shapeneng ula rai ban lej sha Jerusalem. Ula pa kinong lam ketin haswa jung u. Te kila mi bat kila lej hakawai kinong rit Samaria ban penkre na ka benta jung u. Henry ki trashnong kim tre ban pediang yu. Namar kapau syai ba umut ban lej sya Jerusalem. Habaki senran jung u Jacob bat u Yohanes kila yu iya kane kila ong. Ko kenrat me kwa bangin khot ya ka ding na beneng ban thang du yaki. U Jisu ula pai bat ula mai yaki. Bat kila lej no sya ka wei pat kashnong. Kat ba kitang yaj lej, kat ba kitang lej lakalenti, weu briu ula ong hau Jisu. Ngan bud yame kat shabamelej. Teu Jisu ula ong hau, ki mersiang ki don ki krem, bat ki sim ki don ki skum. Henry ukunu briu don jakasyong jakatia. Ula ong hau wei pat ubriu, to bud yanga, Henry uta ula ong, ko kenrat, sya bangan lek pai bantep yau kupa junga. Teu Jisu la pai kitin. I ki bayap kintep ya ki bayap. Mapi hi lek yalap ya kahimau blay. Sawai pat ubriu la ong ngan bud ya me ko kenrat. Henry sya bangan dalek ai kublay syuai ki bahayeng hasem junga. Teu Jisu la ong hau. Uta ubasdang banlur. Bat ubanang kertiang din, umlong ubabit ya kahima ublay. Ka gospel jong utrai, kajinya ro yeme ko Chris.
Tuan hier ko mensim bekhuit menganla banyalap ka kubor babha jong me da ko donut jonga om tang ta ka jabing bat ki telit jonga wan mensim bekhuit amen tela shem ta yo ngin poi shau benai Julai la deu benai Julai bat sa hendru benai la poi ka Christmas kan no ka jingkloi PUE ngi kmi lenti ngi pej ya ka ba shakmat ngi pej shakalawei Hendrai pun sin hagani ke jing pej jungi shakalawei hagani ke jing nyai lenti jungi satasya Jerusalem ngia kendu bun ki jing ngia kendu ya ki jing Persia ngia kendu ya ki mausian kumbangi yo sngo ka gospel ka bangidang sudah pule menda ka sengi kumno jisu umut banlek sya Jerusalem upa ik di kesendran jungu Kipoi hapo Samaria kanong rit syuapan poi Jerusalem kita kinong Samaria kiong Naiwan ngimsha kilong mau jentut yau jisu kilong mau jentut ya kisendran ki kang ki Persya kim ailat bat ngiyos ngukum no u Jacob bat Yohanes raka jing dom kilik ong yau jisu ki ong kokandrat mekwa ngin khot da ka ding na beneng ban bamdu yaki ring yo sngo ka jubab ka basot nat nau Jisu te kade ka banghapan keli ya de para Kristen hato pi ya kendu ya jing hatungi ya kendu ya jing klempep ngin nom laj ban ya kendu ya jing hendrai habang ya kendu ya kum kini jing hatungi longkum Jacob bad Yohanes ngidom bunsin ngidom ladang ngidom kan mau ya kene uksuj unrung don burom bat un syongsa bat ngi si junom hakano ka kep ka bangi dom uksuj urung burom bat usa hakidonut jungi si junom bat unsa pen pulom ya ka jing bot jungi yau Jisu unsa pen pulom ya ka jing bot jungi yau Jisu takadau ngihapan perkat takadau Jisu hak gospel mentakasngi u penbek penbiang umai uong yau Yohanes bat yau Jacob uong anai khot ya kading anai dom bat kilek no dakawei kalenti habadon kamon don bek kalenti ngiyo ngoi kini ki kentien kumta wat dom ladangi don kamon don bek kalenti wat dom namar habangi dom uksuj urung porom bat unsa bat ngi si junom hagaji em Kristen jungi ngasat pusonnya kene ki kita kiba penlong yingi bandom ki kita kiba penlong yingi teng-teng ban sungosi ban kletno ya kata kajingbut jungi yau Jisu maka gospel hi ka ayingi artli ki point artli ki daw ka panengkong kadai kene ki jingdon jing ngi boro ngi kwa bandon ban kapisa kapilan kaja ujur ukau pat habang ngim don pisa ngim don jang ngim don jur ngimi ka jingdom ngi ngosi kemau ka gospel kita sudah pulai mentakas ngi ngokum no utau bakwa ban buat yau Jisu ong ngan buat ye me kan si mamelek bali ong ye kata namar baro si kata udon bot Jisu uyu yau Jisu ule si bun ki kampela klempep un buat yau Jisu namar yo le se lembah ka jing buat yau Jisu un yo bam un yo burom namar Jisu ule kampela ki beli kin tap kti Henry Jisu upan kan mau yu ang ki marsiang ki don kasem ki sim ki don kiskum Henry ngam don wat ka jakasyong ka jakadon ka jakatia jakadem ngam don takadau ada ngibut yau Jisu tangna ka bentar kata ka jingdon ka jing ka jingyo kampela ka jingyo bam kepu ka jingyo bam doka ka jing tap kti ngide man kan mau Jisu umdon wat ka jakasyong ka jakasa ka jakadem ka jakatia
Tiada ngibut utang na kabenta kita, habang ngimyo ya kita, ngin sat don kajing dom, bat nginom but siya, nginom but siya Jisu. Bat tak tahu ngong habang ngidon kum kata kajing dom, uksud unrung burom, bat unsyong sa bat ngisi junom. Kata kadai kebanengkong kebangi yo sngau, ha kajing pule jong ke gospel kebamenta kesengi. Bat lu nak kajing pule kebanengkong, kumno Elisha bat Elijah. Kajuhi kapang kapaar ke ka penlong yangi ban dom ban jengai nau blay kadiru kibrio kibai kibaton kikmi kikpa kibahing hasem kaying kajakashong kajakasa jungi ngiyok sngoh ka gospel ru ka pamenta kasengi utawe bamut ban but yau Jisu ong ngan but ye metang ba ngan lik tiap choi lau kupa utuwe wong ngan hab lek pek ngan meli ai kublei shwa hab ai bye shwa ya imei sutnat ma kane ka kantina dangi don por ngila ban explain shi bon mai kane pat bon sin habang shong ha office ki khana arit ki wan shi youth center shwa bakin mi na youth center ki pek yak tu ga aquarium jungi ki ong tu bye fish katno kalung mensim kata kapen i ya ka jing i jongki ye gi dok kha utau briu ha gospel ba mentah ka sengiru wong ngan but ye metang bang ngan ai bye shwa ya imei pa Henry ngiyok semua ya ke jubab jong Jisu mo kitu ki bakertiang din ai ki bayap ki matep ya ki bayap pi la pi ko apan but yanga dei ban klet ikitai ki bro hang ne Jisu u ko ban ong yangi ngim dei oi ngi dei pen i ki mi ki pa ngi dei pen i ki bahi ngasem ka jing pule ka baar ka kan sepang kata tang ba ka jing mot jong ka gospel ka bangi pule mendak singi ke dei gene wat penlong blay ya ki breu takamut i ki tang ba wat i palat ban yau blay Ublei udai benlong uban nengkong, Jisu udai benlong uban nengkong. Kajing kot jungi ban buat yau Jisu kadai benlong ke benengkong. Om kita ki men ki para jungi, om kita ki kimi ki pa jungi. Ada ki kimi ki pa jungi kilong ding pen kiang. Ada ki ba iki baton jungi kilong ding pen kiang. Ada ka yeng ka sem jungi kilong ding pen kiang yengi ban buat yau Jisu. Deu Jisu ong i ki bayap ki mat dia pra bayap. Wat pai den. Te teng ngidon kata kajing terang ban buat yau Jisu Henry ngidon pada kata ka attachment ya kiyeng kesem ngidon kata ka attachment hang ta kin mi kajing dom hang ta kin mi kajing dom baraba mi kum kata kajing dom ngidi ban apply do password way do password one man sim bakhoi pan shai ya kajing mut jeng perkhat jonga habang ngiduai ngin sa sngotu ya kajing kodor jong kajing buat jungi yau Jisu na kata kadau ka liturgy na du ka chin pulek ban kong bat ka gospel ka bangi yos ngom ndak sengi ka khot ka weri nga bat pi ban long shisha kita ki nong but ki ba janai jong ukris bar habangi but janai ya ukris nginam don kata ka chin dom nginam don kata ka chin sngo si ka chin sngo diau kum baja ya Jacob bat yo Yohanes namar habadon kalat don kalenti uji sun plilat kajing ijungi kandap walada ngimdon kikimi kikpa rangkat batni hakacaka bangi but yau Jisu walada ngimdon kibi ki baton jungi hakacaka bangi but yau Jisu kaman sim jungi kandap da kajing kemen kadai kajing but yau Jisu ke ba 6% di kajing keli ke baar ke bayu da se ngabat pi ngi haban keli hakane kesengi kelong kane hato ngi but yau Jisu Hato ngibut yau Jisu nadu ka mensim nadu ka tanut. Hato ngibut yau Jisu 6%. Ni hato ngibut yau Jisu namar ba kikun kikti kin sa yo admission namar dang ngabut yau Jisu ngan yo admission ha kata-kata ka school. Dang ngabut yau Jisu ngan yo lumjing tap. Habang ngabut yau Jisu ngan yo ying mane ban yato. Ni ngibut yau Jisu unconditional. Ningibut yau Jisu 6% to ngam yo school lelei to ngam yo kane kata yam lelei to ngam position sita yam lelei tang bhato ngan but yau Jisu ladang ngibut yau Jisu tang namar ka school ladang ngabut yau Jisu ngalong Kristen tang na ka bentah kata abang ngim yo e kata klempep ngim poisha ka jingdom baraba kum kata ka kep kawan kan mau bor apply yau tu shabi bangong ipi meneu password one mensim bakoi pensyai kita nut jonga hang tangin sa song tu ya kajing kodor jong kajing buat Kristen jongi pada bangi buat ya Jisu dawa ko mengong ya pi mene 6% ngimla ban ngimla ban keso kiwe pat ki bam dei ki jong oblei ki bam dei jong Jisu
Pikan mau yak tu ji tu khana ka bang se tu bor kabang ala shimna ka kot jong ketuka Elizabeth Brunner kawai na ki tourist ka balayat keleng ka pertai kawan sa India ka UI kumno kini kinong India ki kem shri namar bun ki India kinong India ki penlong blay ki shri ru ki kem ki shri ki bu hayeng jong ki tikane ka Elizabeth Brunner ba ka pois India ka UI ya kane ka trick karukom kem ya kini ki shri laong ba ki shajbu ki aja kablan ki shri ki shajbu ya kini ki bitor plastik mo ki bitor plastik bar hapo kata ki bitor plastik ki tap ya ki so apple ki tap ya ki kai hapo bar ba ki shri ki UI ya kene ki le kumno ki sei gakti ki tap hai tu i rendang jong u bitor plastik uparit bat kin bat kin kso ya ki so bar ba ki le i ba ki bat lakso ya ki so ki briu ki wan ban kem ya ki shri bat la ong ba ke Elizabeth ka ong ba ki shri dalele ki nong pelat yo tu so ba ki la bat chapo ki nong pelat dalele tu so apel ba ki la bat hapo plastik bar ba ki bat yo tu keti jungki ka la he ka keti shri ka la he ka no mi shu nang tu na rendang jong tu bitor plastik bar hakta ka rukom kasuk ba ban kem ya kita ki shri ki kloi ban yap dang makin nong pelat yo tu so ba ki bat hapo bitor plastik kataru ya lek se kala ban long ha ka chim Kristen jong abat jong pi ngingin poi sha ka jinyap nginom la ban but yo Jesu lada ngi kso ya ki briu lada ngi kso ya ki jingdon jing em jongi nginom la ban but yo Jesu ngin sa sha kem ngin sa poi sha ka jing songsi ngin sa poi sha ka jingdom bat de ha kata ka por ba sui un rung burom wat un chong sa ban ngi si junom te komen ko para kali terji jong ka tinu blei ka bangi pule menta ka sengi ka bangi yo sngo ka kren sai ya ka jing kordor ban but ya Jesu ta ka babut janayu pada bangi but janayu ka jing dom ru kanom don mo te kumta but ya Jesu 6% om da kumwe but ya Jesu 6% om da kumwe kenang ba hak ba kadu jong kecing im jongi ngin don rengkat badu enero ayu Yesus Kristus junom amen dongin ya yang ban ini ya pelai lagi jingei Again, you would
ngin ya kerpad ya ublei ukpa jungi ubalakod ikibriu banlong kinong lam kubor jong u. Kajubab jungi galong atrai tu syak skor ke jengkerpat jungi. Atrai tu sya skor ya kajing kerpad jongi. Na kebenta ukpa bekhuit jongi u bishop jongi kilang dok bat ki katekes jongi. Bahaga kam yalap jongki ya ke gospel kindup sya ba anyalam ya ki tangda umensim ublei. Om da gijing temu ba kenja pertai. Tungin ya kerpat ya utrai. Atrai tu sya skor ya kajing kerpad jongi. Na kebenta kan ni kerempai kristan jongi bangin dup ya rap ya kilang dok jongi ban ai tilut ya ladi ha kabaya lab ya ke gospel tungin ya kerpat ya utrai. Atrai tu sya skor ya kajing kerpad jongi. Na kebenta iwei pa iwei nangi bangin om dawa na kilang dok jongi ya kata kabakim day ban ai tungin ya kerpat ya utrai. Atrai tu sya skor ya kajing kerpad jongi. Na kebenta kilang dok jongi bakin dup dekat nala ka dok nuut ka jing i ya ka pisa kumta bakin dup ring ya kibriu syau kris hakurukom ka bashida tungin ya kerpat ya utrai. Atrai tu sya skor ya kajing kerpad jongi. Na kebenta kibriu baro bakin dup syak skor ya kinong lam kubor ublei ki bakro ya ki ban kela bamud na ki pop bakin dup lajem tungin ya kerpat ya utrai. Atrai tu sya skor ya kajing kerpad jongi. Indua sa yusin nak bentai ber Elifaz kene kasngi kha jongi. Malbet kendaraan kurkui iun ai iu mensim bekoi bin la ban im ya kajing im ka bableu la khod ji ban long uruniam. Ngidwai nak bentai Cassandra Andrea Jerwa pemensim bekoi don kat bet iru yang ngel jong ublei kindon med ihsanda jungi hakayat kayang jungi to ngin karpad ya utrai atrai tu skor ke jing karpad jungi na ka benta ki bapang ki basitom baro makin yo ya ke jing ko jing kia ke jing kemen mensim ke jing hun ke jing pediang ni kemon jong ublei to ngin ya karpad ya utrai tu skor ke jing jungi ko kpau bah beneng nyangu yeme pamela pha kinong lam kubor kiban kedau lenti ya kalenti syame to khot bun na ki khun jongi saka kam syakri jongme batoya rap bakin ya ne scam haka jing khot jongme ngi pan ya kane dau kris utrai jongi amen shong ki ka jing troa.
try komen ko para ba jing kinya jong abal jong pi kan long ka pliang hun hakmat ublei ukpa badan bor baro Tuan yang nyanyi si jong Ram ta hero ko rom ka teng jong u Kajing to yang ni may belang ko jong u kokpa leng ba kini kijing ai ki bangi terwa ngi pen i ya ka jing ej ba ka jing e jong i yau kun jong me ai ba ka jing sbun jong u yang i kan pen slur yang i benang kam sbun u ba e mer basen syarbat me junom la junom amen u try undon rengkat bat pi rengkat bat piru to kentiu ya laki donun ni kentiu ya kisha utrai tongin yang uyo try ken rat ublei jongi kashom hok bat kadei kok pa badon bor barobat ko blei bam jukut ngile ba banai ngu ime bor bat haki jaka baro mela thawi ke baro ki ayom ki but ya ki ain ba melabu mela thau yo briu hakadur jong me ban pelong ya u kan rat halor ki jing tau habayu i ki kampla jong ka jing sat bat ka bor jong me ngiro ya meleng bau Yesu Kristus trai jong ngi tena mahar kata ngias nolang bat ki angel bat ki riu kuit aga jing ruaya ro baklem ku jong ki melong obo kuit ku try ka tmei jong ka jing kuit baro namar ka tangi karpat yame to pen kuit pen kantang ikine ki jing truwa jungi da ka papayo men sim jong me kum ka jer halor jong ki makin dup kalalong yangi kamet bat kasnam jong try jungi u Jesu Christ ha ka por baladino ayu badala ka mon sngo bahawrap liang ya ka jinsha shitom ulai shim yau kupu pada kebai ngu yame ula kedia ya ubat ula ai ya u halaki sendran uong to shim bato bam na kani pi baro namar kani kalong kamet jonga ya kaben IT na kaben ta jong pi ha kaju karukom endalalaya bam ula shimi ka kuri pada ka baingu biang yeme ulai ka halaki sendran uong to shim to di na kane phi baro namar kane kalong ka kuri jong ka snam jonga jong ka jutang bat mai bat bam jukut ya ka ba en pen mi na ka bentai jong phi bat jong ki babun ya ka ban map ikipop dole ya kane pan kan mau yanga Kajin maya jong kajin ngej
mar katangi ki pen mentai ka jinya ber ka jing mi pat jong u ngi terwa hame ko try yok pu jong ka jing em ya ka khuri jong ka jing pen em ngi da ai ngu ai dem na mar me la nyo yangi ki babit pen yang hakmat jong me ban shakri ya me da ka bas ngorit ngi karpat ya me bangi ki bayo benta ha kamet berkasna mu kres in long pen ya tali ka way daw men sim ba khoi to kan mau ko try ka balang jong me ka bala priang hasat lak ka partei Bato penjanaya ka haga jing ye. Rengkat baru Francis ukpa ba khoi jungi, Victor Bishop jungi bat baro ke lengdo. Token mau lemru ye ki men ki para shindrang mat kantei, ki balai otia da ka ba kermen ye ka jing mi pat. Badia baro ki bala klat no, ha ka jing isen e jung me. To pediang ye ki sha ka jing shai ka kamat jung me. To isen e ngi baro ngi karpat ye me. Kenang barengkat bar kamaria te suti ba khoi ka kmi jong ublei. U Joseph bakhoy ukurim jongka ki apostol bakhoy bat baro kiriu khoy ki balapen song bahaya me pateng la pateng ngindub long ki babit ban yo ban talem hakajing imbam jukot ban ngin ya ro ban pendon borom ye me da u kun jong me u Jesus Christ da u lembat u bat ha u kan long ha me u ble u pa badon bor Aga jinya long ka way jong umen simba kuy Baro ka burom bar ka jinya ro Junom la junom Amen Kumbala hukum yang idaw nong pen im Bar kumbala hikay yang idag tin blay nginut ban ong Upa jongi ubahabnen Kalong kabakuy kakerteng jong me Kanwan kahima jong me Kalong kamon jong me Haka kendau kumbahabnen To ayangi mentaga jin bam jongi Kapala kasih Bato mabyangi ya kirengkang jongi Kumbangi rungi ma Ya kibales niu yangi Marwal yalam yangi Shaka jing penshoy Enreito pela yangi Nakabas niu To pela yangi kerpat kotrai Naki jing sniu baro Haga jing spunjong me To ajing sok jing sanya kisngi jongi Kenang badaga jinya rap bergajing yesne jong me Ngin laj borobor na kapop Ban ngin yo jinya dana ke jinjen jar baro Kad bangi dengap milenti ya ke jing kermen bakuy Bad ke jing wan padu nong penim jongi u Jesu Christ Namar ka jong milong kaima Kajong mi kabor bat kaburom Junom la junom Kotra Jesus Christ me balong aki apostol jong me Kajing suk ngai happy kajing suk jong nga ai happy Wat peje ki pop jong i Henry ya kajing ngai jong kabalang jong me Berha kajing spun jong me to aya kaya kajing suk Bar kajinya tali gawai kerkum kamon jong me Mame ubay berbasin syar junom la junom Amen Kajing suku try kandon borobor ringkat bat pi Ringkat bat piru To ngini truai kada kajing suk iwe ha iwe pat Kajing suk bat pi Ku
hak mi u kun lang broad jong u blay hak mi u bakit noy ki pop jong ka perthei su ki tu ki bela khot se ka jing khawai jong u kun lang broad ko ken rat ngam long ba shom hok men rung po ka ying jong a hen rei shu ang tang ka tien ka men sim jong a kan sakya hi kan met bagaslam kris kan bi sha ka jing bam chukot amen
hajarmu play try kendrat na kabenta kamet kasnam jong me kabangila yo petiang ni smumu ye me ni ro ye me ni mane ni pendon burom ye me ni ro ye me ku Jisu nama pemela terku yang iwe bagi ni ro ye me nama pemela ai ni kejingkoi kejingkia ni ro ye me pemela ai ni rabam kasa ni ro ye me pemela ai hangi ki bai ki baton ni ro ye me pemela don ringkat bani borobor ni smumu ye me ku Jisu ni ro ye me ku Jisu ni pendon burom ye me ku Jisu ni mane ye me ku Jisu ni kerpat ye me ku Jisu men kerku ni baro ki badon hangne ni kerpat ye me ku Jisu men kerku ki bagieng asem jengi ni kerpat ye me ku Jisu men ai ni gajing ko ki kia ni kerpat ye me ku Jisu men kneri ka tiga pas ajeng me itu ki pang ki pas stom ni kerpat ye me ku Jisu men penkoi penkia ye ki men ai haki kamet ka penkoi ka penkia ni kerpat ye me men kata la ka tiga pas ajeng me kaptan me itu ki bak peja haka jingai Kristan jongki in pati me ku Jisu ben pai men sim ba ku ji me halon jongki bangin long shisha paro kinung put jong me ki put ye me hispa persen na ka tang ni ini ong lang ni ro ye me ku Jisu Ni ro ni ye me ku Jisu ni mane ye me ku Jisu ni pendon burom ye me ku Jisu ni ro ye me ku Jisu ni sungu ye me ku Jisu ku play shi hajarmu ku Jisu kaburom hau ba bad hau kun bad hau men sim bakoi long jubentar berborobor junom la junom amen to ngin ya duai Kok pau bah beneng kaktin bat kayu karis jong me kilong kijing ai so bahayangi pha shibun kinong lam kubor bahok ban penbiang na kabenta baro kibriu kurku ye berdar Elifas ibar kie sngi khajung i mendaka sngi badru ye Cassandra Andrea Jerwa bain like nakapang kasitom pain poisuk poi sain saka jaka ka bai dei ban lej ni pan ya kane dau kres utrai jongi utrai undon ringkat bat phi ublei badon bor baro un kurku ye phi ya ka yeng ka sem jong phi bar ya ka jintumu ba bha jong phi ukpa baru kun badu men sim ba khoi Amen. to ye lej suk kamas kalawai ngi sungongu yau blei Guru begitu Jisu, ko Maria ko nang irap Kristan, Paul kun, amen. Ani ro Yesus Kristus, amen.